Nakamtaki video hakeleng ka pertai. Subscribe ki upalike napang. But like share ya ki video jong kaneka channel. Ka Pakistan kelawan rak ka jinghir thama ka bajur ya ka India. Haki arp so kenta baladep. Sawa ki sairen habenta jong ka Jammu. Ki boria dah sun jong ka India. Kila penhap ya baru ki drone bat ki misail jong ka Pakistan. Ki bala siat khnang haki arteli ki kat lingsun jong ka India. Ka Pathankot Airbase bat ka Jammu Airport. Ka India kala penhap ru arteli ki JF-17 jet bat ka we ka F-16 jet jong ka Pakistan. Nama ka jempen khen jong ki sipai Pakistan nya ka ceasefire deal. Lane ka jnyate ban sangi yasiat. Kumta ka India kamban se ban khruit ka Pakistan. Haswa ka step jong ka nyo tarik menta ubnai. Ka India kala lechir thma ya ki khandai teli ki tem le no Pakistan. Ha Pakistan bat ha Pakistan occupied Kashmir. Kabari ka Kashmir bala yuk kni ka Pakistan. Laung baki sipai Pakistan. Kila siat kuli ha LOC. Kabala penyap hadu khat arngut ki rupat ba bat uwe usipai India. Namar ka jimpen khen jong ki sipai Pakistan. Kumta ka India ka lahir thama biang ya ka Pakistan. Ha ka ba palat sispa ngut ki leno kila yaw. Ka India ka layo ban penhap ya sibun ki misail. Ki jet bat ki drone jong ka Pakistan. Ki bat thmu ban wan hir thama ya ka India. Ka jingya kan ad jong ka India bat ka Pakistan. Kadang jur nakadaw ka jing siat yap jong ki arp hundrengut ki pajba hakile no Pakistan kabala jaha Pahalgam jong ka Jammu bat Kashmir. लाइटा बंद करो, लाइटा बंद कर दो। अब लाइटा बंद कर